Kubor naga Shlem jong unong san Hima. Komisi Bynta ban penkiu shushu ya ka jingya la ka cricket ha ka district ka Southwest Khasi Hills District Cricket Association klalet ban penlong ya ka coaching camp ha ka snong shngi maulan ka belong ka wei na kisnong ka ba it bhai ki kamila kai sports ka badairu ka wei na kisnong ha Southwest Khasi Hills District ka bla sei ki klori la kai ba pawnam ha ka jingya la kai marathon kum ka kong kuman walang ba tlanding walang ba swanding merthang ba banti bowling do president ka association habai kran berkilat pathai kubor ulapan pau ke jikemen ke bakrau ya ke jingwan ya Shim Rhem jiki khna ki Samla Kynthei bersendang bat ki hap ki berit hakani ka coaching camp ba lo ongru ba kwa ba kani ke jing ajing hikai kan kun no tangkum ni wan la ka long ka jing la ka badang thamai hakani ka snang ndai pen pau ya ke jingkermen ba kani ka snang kan sa sei ki Samla don sap haka jing la ka cricket ru ku ba kala sei ki klori la kai haka jing la kai marathon don ha kani ka snong simulin ha ka bang layo ya ka ban penlong ya ka coaching camp na ka banta ki Samla jong kani ka dong ka thang ha ka bedai bat ka jing la kai cricket ang sutrat ban poi sha kani ka snong namar ba kadai kata ka sport village ha ka ba sibun ki sport person kilami na kani ka snong tena kaliang jong ikum ka association habang yo I ya ka positive respond ka jong ki pajba nong chong snong hangni bat kum juru ha ka bedai bat ki Samla idadap ka jing kemen namar ba let's say kani ka ai sim cibun yang ikum ka association banang ne syakmat nginang penlong susu ya ki program ki ba kham kerpang lane ki ba kham don kam khnang ba kane ka snong bat kane ka dong kathang kanang kiu ha ka jing lakai cricket ka jing tmu jongi kum ka association ban penlong ya kane ka coaching kam ha kane ka jaka kalong ban kintiu susu ya ka jing lakai cricket hapo kane ka dong kathang bat nakleng jongi ru ngila dep ban perkhat ba inele ya ka ban samlong ba ya ki kendong kinsurot hapo ka district omba ka jing lekai cricket kan syukur tang hapo jong kane ka dong kathang mokruan kumbang yo I ba kane ka snong hangne kade ka wei na kisnong ki ba don potential ba ha ki kam sport ngi nakleng jong ka association ringi khmi lenti ba ki khna na kane ka snong bat na kane ka dong kathang ru kinang ya ka ban lekai cricket bat ngamdon jing artin ba tang hakini kiniat snam lamba ka jing ya trelang bat lamba ka jing ya tresitom na kliang jong ka snong bat na kliang jongi bat na kliang jong ka sport club bat kini ki sport club ki ba marjan ki ba ki khna na kane ka dong ka than kin sapoi ha ka wei pat ka level ha ka jing la kai cricket kumba ngitip ba kane ka snong kala don kita ki national marathon nadu I kong kemoy iba telanding iba swanding ibi adon lang hang ni kajing don jongki ha kani kasngi sisa kala ai mensim sibun ru yang ikum ka association na kaliang jonga na pau ka jiga snow kemen ka bang yo ban wan yu kejat ka ni snong ka de ka snong ka bang la don jingmut la kam slam namar ku bang la banahi baga de ka snong jongki ru export de kata kada pau shai habang awan ni wan ban penlong ni ka program ka ni coaching camp hang ni I ka jing Shim Bynta jong khna na du ki khna ki baret ki Kynthei kam tam ki bon pha ki ba Shim Bynta ha ka ni ka coaching camp ti kata ka ga mensim ka jing sports jong ki ni nong song snong ha ka ni ka dong ka than ti na ka liang jong ngam kwa bakan syukut no tangkum ni namar karang dei ka jing ya le kai ka ba thamai ya ka ni ka snong hang ni le se ki ni ki por ki sni ki bala dap kim pat ju ya le kai ka ni jing ya le kai na kani ka sian jam ka bangi Shim Bynta ban ai jing hi kai ngai kin yo sibun ka jing mentoi but na kaliang jong i rungin persang ba amdei tang bangin kut no tang ne program nrei la da long ka bala ngendang penlong susu ki coaching camp but ngadang next camp bakat ni ka jing Shim khia ju kini ki Samla le kai hang ni kinda mi ki riu ya le kai kumba mi kinong mare marathon ni la bananam kinong mare sports ki ba mi na kani ka snong ki bala pau hadu ka perthei ru di kumju ro ka baye de cricket nga kermen scam bala da kumni kini anne kini Shim khia kini ki Samla le kai kin mi ki Samla le kai ki batbet ka jing le kai cricket ro ka jing ai khublei ka bakrpang ya ka mekala cricket association ka bala ai ka jing kershan yangi kum ka district cricket association bangin penlongi ki bakum kini ki grassroots level coaching camp kani ka ai mensim hadu kata-kata bat ka ya rab ban kentiu kam tam ya ki khna ki
badang biang karta bat ki Kynthei kiba haka jela hi berok kawai nirang idon kam sibun ban penkiu ban kentiu ya ka jingile kai ha ka bai dei bat ki Kynthei te ni ai khublei ya ka MCA ka bala Shim ya ka nei ka Bynta ban ai ka jing kershan ngi district association ban penlong ni program bat ngange ban na kumbang idon ka jing thmu na kaliang ka district cricket association ba amdei tangbai penlong tang ha ka nei ka jaka dengin let chigi wei ru ki jaka nga dang ngech kem ba na kaliang ka MCA kan ai ngi ka jing kershan kin penlong shu ki program ki wei ki dong ki than to kum uwe na kidikot jong ka Swkhd district cricket association bat kum uwe na ki member jong ka ne ka dong ka than chiliang umrilang apan pau ka jing sengu kumen khamtam ya ka district cricket association jong ka Swkhd district ka bala jet ya ka ne ka jaka hang ne hasngi moleng ban penlong ya ne ka cricket kuching kam hang ne ka jaka te kalong ka jikar khu ka bakrau hadu kata khamtam ya ka dong ka than ka jongi namar ba haki por ki bala de barok khoj bar haki snem ki bala lek kumach pun mau no ba lese kanang dei ka sin ka bankong ha ka ba kane ka dong ban kane ka than kan yo ban pelong ya kane ka program ka bakum kane ka program te kendiat ngaskwa ban ai men sim ya ki khun Samla Kynthei bat senrang kumju ya ki barang khamrit khamsan baniami nakamta kaneka kuchingkam namar kadeka wei na ki Bynta ki bahakmat khamtam hakajeng la kai sport hapo joka jala bat hapo joka India bro kawai Akhteng jonga ide isyam sekulin wanyang ngade na po jongane kchnong shimoleng hakane kasini nga ai khublei ru ya ini isar balawan ban kai yani kane ka jingile kai cricket ni kum ki sama ngi setna bhai kane kam ya kai cricket kane ka jingile kai cricket kalong ka bai pher pha kine hani kane kari kendong jungi ka ngim jumlin bani la kai kane ka chat cricket ti atau nak kalian jupi pi dan itu mana pepin praktis bahaya lagi pepin kiu sah khamat kan oh ni don ni sa ka jitmu ada klem don ni lada im don ni sa ru ni praktis bahaman naksi